Kapang kabangan kerana pi menta kalong ka JINGPYNHAP khun ne ka abortion. May ba e junga ngakwa banyathu ya pi syapang junga. Ngaladem kumbalai hapo saw inchi ka jingjrong. Kamet kapha junga kalabiang lut bat uklong snam junga utit. May nga im. Kandu ngasngu tenat ya kijingtit jong udonu jong pi. Haman la kijingtit udonu jong pi ka pynsngew yanga bangan syan bat ban penki ya kikti kikjat jonga. Kandu ngasngew tenan ban syong hakpo jong pi. Ladap Arbnai. May menta kasngi ngalanang ban kujuk ya kikti jonga. Ladap hinjin dalayo iyanga pin ong shisha bangadai ukulung pin sa iskuin hiru kajing he jingsan jonga kalabiang bangan im shabar tangba kata kamlelei namar ngasngu shngan ban im hangni kanu ngasu tenan basngus an ngaperkhan bangan om e ya kane kajaka kanu ngatrang barkmi lenti ban yo ya kajing kudup bandang kong jonga ya pi. Ynda dam lai Bnai. Hatu pitip mumay yanga. Ngaday ikon sinrang. Nga kamen kata kapenlong ya pi ban kemen. Barabor ngakwa ya pi ba penlong kabriyo kabakmen. Ngalasdang ba dia sngaw ba menta pim da kemen tan e. Sngaw kumba pisngaw si. Ngam sngaw tenang haba pisngaw si. Kapenlong ru yanga bat sngaw si. Ngaju yam lang bat pi wat lada pimla ban ya sngaw. Ngada trang sisya ban kemen ban po samrkhe ya pi may ba e. Menta kasni ngakwa banathu ay ya pi. Kajinggan oy thia kabangasno tenat tam e kadai kasur jong kajingriew jong kadonu jong pi. Ngakmi lenti ban yo serpo serpai ya kakti jong pi. Nga e ya pi may. Ynda dam saw Bnai. May ba e, kisnyo jonga kilas dang ban he, kilong kibalangkot bat balong. Ngan sadal sibon kisnyo. Ngala penlut sibon baha kapor ban kilan men. Ngalala ban penki ya kaklik, kisimpre akti bat simpre akajan. Ngakarbaik kikti bat kikijan. Kabangaso tenat e ban le kalong ban kenjan bat ban kela syadin hadu banda kendu katudu jongga kupo jong pi. Kadu kalong kabasno tenat yanga bando e ya kingam jong pi me. Ynda dam san Bnai. Menta kasni pilalek ya kendu ya doktor bat ulathok ye pi. Ukhod yanga blood of cells. Badu ong bangamday iklung. May nga im ngaday iklung. May ba e ngaday ikon jong pi. Nga perkhan bat ngadon kajing snupher. May ka e kajing PYNHAP khun. Kamlelay. Hadu menta ngidon kajing ya lenti kabakmen. Kane kajing ya lenti kanamkut syu. Ngalong kum usambay motor hakasnam kabakudup ya gising sambay bat mapi pilong kata kajakari tengen jonga. May hakapor bangadang tia ngaju berkhan ya kadur ba e jongpi. Tia sub may. Ynda dam Hynriew Bnai. Ngala ban yo sngaw ya doktor sa chisin biang. Ngam sngaw tenang nga isi ya u. Sngaw kumba uday ubriw ba e do nu. Dashisha may umdon kajing sngaw kumapi. May kata kalong kabas sngaw pula. Kaya kata may nga sngaw kumba kadung ka ay hapo kaying jonga. U doktor ukhot yaka uthnia. May kaya kata kathang yanga
subha ong ya pa unsngew no ngamla bankiar naka kapan sidom jurenga mei hatu pynsngew kwa sai mu yanga hatu phim kwa sai mu yanga subha ya rablem se me yanga hadin ka JINGPYNHAP khun ubre ubaphong daga jan ba phalang ula batai lot yanga shaphang ka JINGPYNHAP khun balai me phim kwa se mu banyo i yanga phim kwa se bangan yo mat ya ka jing itanan jong ka ne ka perthai ne ubre babha usim yanga bat kudup e yanga hala ka shadem jong u BAROH jisni dei ma u balathau yanga ulong ubajam nut u ong yanga bangan ong yapi bau e yapi hadu kata bat kermen papin pan map na u ngatharai ma phi BAROH angot phin salong kiparalong baya e thepman sim nga e yapi me bat nga su kan ja kamen sim nama ka daw jong jing pandu khun ki khmat jong phi kimla ba de isu ya ka dur ba lui bat baba breu jonga ki ti jonga kimla ban kudup e yapi ki kjan jonga kinamla shu pan shad ya ki sur ki ba ma phi pitam ki sentur jonga kinamla bando e ya ki ngap jong phi kaktin jonga kanamla ban paseu ha ki tendong skor jong phi ban ong banga e ya phi hadu kata ki sem priakti jonga kinamla ban spo sapai ya ki ti jong phi ki skor jonga kinamla ban snam ya ki khana biria jong phi kado dun barit jonga ru kanamla ban sno e ya ki jing remun jong phi namar kadaw jong ga JINGPYNHAP khun jong phi MYNTA nyimyo shu banya kandu Kiwei ya Kiwei ban mei phim dei ban pen le no e ya ka jing e ba ko do bye bye mei ba e jonga